ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ka Ophis Joint Deputy Commissioner ka Eastern West Khasi Hills District hakash potrik Risau arhatar arpulai kalaraki ya katayo jong ka Right to Information Act dakaba pelong ya ka awareness campaign na ni ka jing Pynshai Paidbah Halor kapang Right to Information Act arhajar san hakabao Chief Information Commissioner baru State Information Commissioner kila ajing Pynshai ki District Head ya ki Public Information Officer badru ya ki Assistant Public Information Officer Halor kijing don kam bat kijing mentoy baki officer kila ban yo haba ki penbiang ye kijing tip kat kum kijing don kam kum balabu da ka sarkar kenang baki Paidbah ru kin yo ye kijing tip bat kani kan pendunaru ye kijing ujor jong ki Paidbah ha ka bayadai bat kinu ki scheme bakim yo jing Pynshai kajing rakhe ya katayo jong ka Right to Information Act kala sedang na duka santri urisau arhajar arpulai bat ansa penkut ha ka khat artri urisau arhajar arpulai kable fibra nakaliang jong ka Office jong na Deputy Commissioner jong ka Eastern West Khasi Hills District mairang makwa bertip EP baminin ka singi ngiladan ka celebration jong ka Right to Information Act ka week ka bastang nadu santarik bakut khat artarik ka tala singi di hangi hamairang ni debak ni ya yang program is Chief Information Commissioner but ya State Information Commissioner bara arngut ki lewan hangni bag ni perlong ka awareness campaign ka bidai bat ka Right to Information Act 2005 hakaba ki la Pynshai ki district heads jokani district jungi bat ru ya ki PIO bat ki APIO ya ki jingnan kam mat ki jingmentai kaba ngi kumki officers nila banyo ladangi penbiang ya ki information kat kum ke jindon kam babu ka government khanang ba ki Paidbah kila antip bat Pynshai ki khanang ba numdan kam than bangin bun kam ha ka we dei bat kani ke jing wan ujur ban bu iki appeal jing ki Paidbah harbe day begin yigi jingtip repair be scheme government plane bi kam ki kam ki bagi pantre na kalian ki department sing government repair ni district jungi ti khalong ki bustanat ba ki bun ni ki officer jungi ki long batmai ba ki nama kadang di district tumai ki yo sai jingtoy ba bah menit ni ba ngai skema nang ni skmat ki jing information bi la ai kan long kan ra jing matam de tang yangi officer sun de yapi ki Paidbah no sus nong jong kan ni ka than merang ba jong district ki brok we